Chief Executive Member CEM ke Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ba penyait sings im ula ai jubab ya ke kenhon King Atiar Hinyo Trap National Liberation Council HNLC da ke boong ba ke de ban wat chua ya ki jingtip ha chua ban berngam bat keno ingkong silang mat ye u CEM ula kentho ya kene po ke ying darbar thau ain jong ke council ha ke sngi balang ha ba yisim benta ha ke jing ye tai ha lor ke jing ye kerja ha ke bami ha po ke hima sora namal ka jing pen khai ya ka right mujai ka Hinyo Trap National Liberation Council HNLC ha ka South Terik Naitung kala berngam ya CEM ke KHDC ba ude ban pendam no mardor ya gejing penbena notification ba pemi dangshen ba ai jing itu ya ka majai kum ka right CEM mula pentip ba ka hima sora dang hakine kindiat sngi kala ai bor ya KHDC halo ka jing penbena ya ka majai kum ka right bat ong ba menta ka executive committee jong ka council ka habu por kala ba hapo ka khatsan Terik Naitung ka executive darbar ka hima sora ka de ban phalot ya baro ki duliar pata khendau ba kahima ka Aisyah ki bajla ha majai sya ka council ban yo bishar batle ya ka badon kam what ikan usi ban yo trading license bagi kiwe la ban long lani hakanu kanu benta kelak plia ka jingkhang te ka jing le ka jongi ka long ban perking ban khang lat te henrei ka don pat la ka jong ka jing snow pat khamtam habide ba ki kun hajar te ka jing dawa bat ka jing kerpat jung ki kun hajar na du kasngi baningkong ngalak keren syayaki ba ngin ya penbaik na kalenti ka ba dan jing sur jing mut bat ngin bat nakalyang jungi ngin burom yaki kun ki hajar henry tang kawai pa bangasosi kalong habide ban ya keren syapang ka kam hima sora hti kalak bun ba ki kenrum kenram wat hadian ka arja ka khandai bat ngedang yo ru ikikot pata khendo ke ba kahima kala ai kibar jeladang hau arja arpo cheneng te kani kalong ka ege ke ba susi ba nakalyang jungi kum ka district council ka ba pej ba khmi khendo ka siam ba nginem la ban shu ngap nginem la ban shu khaprip ikikmat ban le kulut habangi i kum kini kikam ba ka ba penmentoi penban yaki barjela te nakalyang district council ni shimkhya ya kini kakam bat meneh po house ngalapen bena ba ngin aipor ya kahima hadu khat santorik ba kin le ban shimno iki duler ni ki pata khndo ka ba kahima kala dep ban ai yakini ki barjela hang tipo majai bakin one pen pai no shagadis council leni ban council hakmat jungi lem komta nakalyang ka council ngin hab ban shim ya ka bor hakti lajong bangin her ban pen khandra dalade da ka council ban keni lot barok khat kitu jaka bala ayaki barjela katkum ki records but nakalyang jungi hi habang ya kren hoi kadon ke jingkeno ba nga penmi ekeni ka order ban mentoi khayi keni katai hoi kadi ka majai kadi ka kat khayi henrei nga so kumni lada comeback ke sinshar khadar lada comeback ke sinshar da kalkom ka badai le se hangta le hakakam khayi nang yo lat ki bri banabar tenga nga so ban ong ba ngan kentui ki khon ki hajar so bah ban ya trelang bat ni dis council abai dip kani ngiru ngin ya ai jing kershad ka ba pura but kani ka notification ka bangi itu right biang ka majai ru ngi klem ai kanu ka bor ka balai luat yaki lakajong henry ka hap hipo ka himasora katkum kani ka 3 tier system jong sinsha khadar tenrai ka bangi don hari khasi ngidon ka hima ka rai barkashno ki kren kumba ngadai unong khayi ngadai unong sinsha te abun ki complaints ki bawan syaka dis council wat hakakam khayi shathiru haka jingbom le renti nakalyang kahima haka bede ban ailat ya ka kam khayi shathi te ho ngimdei ka bor le si bentuklar ya ka kam khayi te henrei ka bangila banyarap iki parado prasnam ngatrangin hap hi banyarap te henrei ban syukenno bangan mentoi shimet manganati kala kata ka bamla banlong ka bangamla ban pediang but yeki brio yeki khasi kharahi ngadon ka hok ban banyarap la kanu hanu ka jaka henrei
ba kin penan kam dah tu kentin bat kin tho yang ni kalong ke bagi melak ban pediang bat namar takadau nakal yang jungi hi nginam lak ban shu ailat ya ka hima bakin le ka doman hang te po macai